MeghalayaPost.news. Ki nongïalam ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiewshinom kiba hap ha ka Raid Nongkrem jong ka Hima Khyrim, kata lyngba u Bah Noel Sumer kum u Chairman bad Bah Pynskhem Borlang Sohtun, Vice President, ha ryngkat kiwei pat ki para rangbah shnong bad Secretary shnong. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki la ther tyngeh ïa u Bah P Nongrum uba kam ïa lade ba u dei u Secretary ka shnat Laitlynding bad uba kynnoh ba ki rangbah shnong ha katei ka thaiñ ki dei kiba la shu kam hi ban long rangbah shnong, khlem da don ka jingjied paidbah ha ryngkat ki kam leh donbor bad don bynta ha ki kam ban die be-aiñ ïa ki jaka. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki nongïalam ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiewshinom kiba kynthup ïa ka shnong Lumkseh bad Mawkynring, kiba dei ki shnong kiba hap ha ka East Khasi Hills, lem bad ki nongïalam ka shnong Lumdyngan, Wah Myntaid, Mawkduk, Kerdeng bad Lumrit, ki shnong kiba hap ha Ri Bhoi, ki la pynshai ba ki nongïalam shnong ha katei ka thaiñ ym dei ba la shu long rangbah shnong jubor, hynrei ka dei kaba la jied hi da ki paidbah nongshong shnong. Kitei ki nongïalam ka Synjuk ki la ong ba naduh ka por ba u Bah P Nongrum u la pynmih ïa katei ka jingthoh bad kaba paw ha YouTube, ka ktah eh bad pynkulmar ïa ki paidbah bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam shnong ha katei ka thaiñ. Namar ka jingkynnoh jong u ka dei kaba bakla shikatdei eh bad kaba ym don nongrim haei haei ruh em. Kumba long mynta ki paidbah kiba shong ba sah ha katei ka thaiñ ki im hapdeng ka shongsuk shongsaiñ bad khlem da don kano kano ka jingïakajia hapdeng ki para shnong ba marjan. Hynrei katei ka jingpynmih jingthoh da u Bah P Nongrum bad ba kam ïa lade kum u Secretary ka shnat Laitlynding ka la pynkulmar ïa ki paidbah. Shuh shuh ki la ong ba kitei ki shnong ki thaw ki don ha katei ka thaiñ ki dei kiba la don da ki spah snem bad haba ïadei bad ka jinglong rangbah shnong, la pynlong rangbah shnong ïano ïano da kaba jied paidbah. Nalor kata la don ruh ka jingithuh da ki briew ka aiñ ka hima bad raid ruh kumjuh. Ka por kaba mynta ryngkat kine ki rangbah shnong jong ki hynñiew shnong, secretary shnong jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Ka kyrteng shnong ka long ka Mawkynring, Lumkseh ka hap shapoh ka East, nangta Wah Myntaid, Mawkduk, ka Lumdyngan, ka Lumrit bad ka Kerdeng ka hap shapoh ka Ri Bhoi District. Ngi kwah ban pynpaw sha phi ki paidbah mynta ka sngi, ka long halor ka jingpynmih ïatip jong u P Nongrum uba dei napoh ka shnong Tynring. Ha kane ka jingpynmih jong u ka long ba u ong ba ngi dei tang ki rangbah shnong kiba shu kam bad ki dei ki rangbah shnong ki bym don ba jied mano mano bad ki dei ki rangbah shnong kiba leh thombor ba ki die ka jaka ka puta. Ngi kwah ban pynshai sha phi ki paidbah mynta ka sngi ba phi dei ban tip, ka shnong jong ngi ngi dei ki shnong kiba pura. Naduh hyndai hynthai lada ngi ai ka jingkheiñ ka la poi 100 snem ïa kane ka shnong ka jong ngi baroh hynñiew tylli ki shnong. Lada ngi kheiñ ïa kane ka shnong ka jong ngi, kaba nyngkong tam ha kane ka area jong hynñiew shnong ka dei ka shnong Mawkynring, kaba wan kaba nyngkong ka shnong. Te halor kane ka nongrim ngi kwah ban pynshai sha phi ki paidbah ba ki rangbah shnong jong ngi ki hynñiew shnong baroh hynñiew tylli ki shnong la jied bad la thung da ki paidbah nongshong shnong la ka jong ka shnong. Kaba mut ki la dei ki rangbah shnong kiba pura bad ki la lah ban trei kam shnong kam thaw na dong sha dong. Kumba phi ïohi kumne kane ka ïing kaba ngi don mynta, ka mut lyngba ka mat ti mat jat jong ki rangbah shnong. Ym dei ban sngewpher ïa kata paidbah. Phim dei ban tieng koh tympan ïa kane ka jingkren jong ki briew kiba nabar. Nga nud ban ong hangne mynta, ka kyrteng jong nga, nga dei u Bah Noel Sumer bad nga dei ruh u chairman jong ka hynñiew shnong ba la thung da kine ki hynñiew shnong, ki paidbah jong hynñiew shnong. Kumta nga ïalam ïa kine ki paidbah jong ka hynñiew shnong ha ka suk ka saiñ, ha ka jingïaid beit ïaid ryntih bad ïa ki kam shnong kam thaw baroh la ka jong ka jong shnong. Nga la ailad ha ki rangbah shnong la ka jong ka jong kine ki hynñiew shnong ba kin pynïaid ïa ki khyndew ki shyiap, ïa ka die ka thied katba ki donkam haba ka shnong ka donkam. Na ka liang jong nga kum u chairman jong hynñiew shnong, nga peit ïa ka suk ka saiñ, ka bha ka miat jong ki hynñiew shnong. Lada ki hynñiew shnong ki don kano kano ka jingeh, ngi donkam ban ïatreilang bad ki phah lang ïa kaei kaei ka jingdonkam jong ki, ba ngan bishar bad peit bniah ïa ki. Ha kaba ïadei bad u P Nongrum, Sngewsynei bapli Kynrad ba u ong ba nga dei u secretary jong ka Shnat Raij. Hynrei une u dei u secretary Shnat Raij uba dei uba tang shu kam. Hynrei ym don secretary Shnat Raij bad ym don Sordar Raij ha kane ka hynñiew shnong jong ngi bad ha kane ka Shnat Raij Tynring kaba u ong. Haduh kumta ngim pat ïohi ïa uta u Sordar Raij lane u secretary Shnat Raij. Te halor kane ngi lah ban pynrem jur mynta ba sha phi ki paidbah, phim dei ban sngewpher, ba phim dei ban tieng ban smiej ïa kaei kaei kaba la pynshet da u rangbah shnong jong hynñiew shnong, phi hap ban kohnguh ïa kata. Ka jingthmu ka long ba ngin ai ïa ka jingpynshai kaba donkam na ka liang jong ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong, kaba kynthup ïa kito ki hynñiew tylli ki shnong kiba la jer kyrteng da u Chairman. Te ka kyrteng jong nga ka long Bah Pynskhem Langsohtun, nga dei u rangbah shnong Lumdingan, bad kajuh ka por ruh kum u Vice Chairman jong kane ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong. Ka jingthmu jong ngi ban ïakynduh bad phi ki press ha kane ka por ka long ban ai ka jingpynshai bad ha kajuh ka por ka jingpynrem ïa ka khubor kaba la mih ha kane ka sngi Thohdieng kaba la dep na uwei u briew uba na Tynring uba kyrteng u P Nongrum, uba la thoh ha kato ka khubor, u pynpaw kyrteng P Nongrum. Phi, ki don ar tylli ki mat kiba ngi donkam ban pynshai paidbah, kaba la kynthoh jur ïa ngi ki nongshong shnong bad kumjuh ki nongïalam shnong sha kine ki thaiñ ki jong ngi. Hashwa ban sdang, hashwa ban poi sha kine ka phang, nga shu don ban mait phang khyndiat. Phi, kine ki hynñiew shnong kaba kynthup ka shnong Lumdingan kaba nga shim, nga long kum u nongïalam jong ka shnong Lumdingan, ka la dei ka shnong kaba pura naduh myndai mynthai kaba ym lah shuh ban len. Ka la paw ha ki census jong ka ri India. Ka sorkar jylla ka la ithuh ïa ka jinglong shnong jong kane ka shnong Lumdingan. Bad haba ngi shong shnong hangta, na pdeng jong ki paidbah nongshong shnong, nga sngewkmen ruh shibun, nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ba ki paidbah nongshong shnong ki jied ïa nga ban long u rangbah shnong. Rangbah shnong kaba mut uba peit, uba khmih ïa ka bha ka miat jong ka shnong, bad ruh ban buh beit buh ryntih ïa ka rukom synshar khadar ha ka long shnong ka long thaw. Te katba lah ngi leh ban pynwandur ïa ka long shnong long thaw, ban sngewtynnat ba ka shnong ka thaw ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih, ki paidbah nongshong shnong ki im suk ki im saiñ ha ka jingpeit jingkhmih jong ki nongïalam shnong, ym tang ha ka Lumdingan bad kiwei kiwei ruh ki shnong kiba don hapoh ka Synjuk. Te hapdeng ka dei ka jingshong suk shong saiñ jong ki nongshong shnong, ka don ka jingpyntieng koh tympan kaba pynmih lyngba ka khubor, kumba nga la ong na ba sdang ha kane ka taïew kaba la dep, ba hana ma ngi ki rangbah shnong ngi dei kiba shu kam hi, ym dei ba jied da ki paidbah. Te ngi don ban pynshai paidbah, ngi dei beit ki rangbah shnong kiba la jied bad pynkup bor da u paidbah nongshong shnong jong ka shnong ha la ki shnong ki shnong. Nalor ka jingjied jong u paidbah, la ithuh ruh ïa ngi da ki bor kiba halor, kata da ka District Council ka la ithuh ïa ngi kum ki rangbah shnong. Nangta u Syiem jong ka hima u la ithuh ïa ngi kum u rangbah shnong. Namar shisien shisnem ngi ju ïoh ïa ka notice, ka shithi na u Syiem jong ka hima ba la address ïa ngi ki rangbah shnong ba ngin lum ngin lang ïa u synñiang u bynhei na ka bynta ka lehniam ka lehrukom jong u Syiem ha ka ïing sad ha Smit. Te kum ki nongshong shnong ruh ngi ïa burom ïa kata, ngi ju ïa synñiang man la ka snem. Bad na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ruh nga ju pynpoi ïa kata ka synñiang sha ophis jong u Syiem na ka bynta ka jingdonkam jong ka hima. Te kane ka pynpaw ba u Syiem u ithuh ïa ngi kum ki rangbah shnong. Ban ong ba ngi long ki rangbah shnong ba shu kam hi, kata ka long lamler, ka dei ka jingkren ka bym lah ban pdiang bad ka jingkren laplah. Te namar kata ka daw, ki paidbah kat kiba ïohi kiba ïohsngew ïa kata ka khubor, kim dei ban sngewphylla bad kim dei ban sngew artatien. Bad wat ki paidbah nongshong shnong hi ruh kim dei ban duh mynsiem ïa kane ban sngewthuh bakla, namar ba ki jingshisha baroh ki don ban sakhi ïa kine kiei kiei. Te namar kata ka daw, ma ngi ki nongïalam shnong jong kane ka Synjuk Hynñiew Shnong, ngi dei beit ki rangbah shnong kiba mih haba shit haba shai ha ka jingpynkup bor jong ki paidbah nongshong shnong. Te ngim kwah ba kiwei pat kin wan jied rangbah shnong ïa ngi, hynrei ka dei ka kamram bad ka hok jong u paidbah nongshong shnong jong ngi ban jied bad ban sei ïa ki nongïalam uwei na pdeng ki nongshong shnong ban long u nongpeit nongkhmih ha ki shnong ki thaw. Namar kata ngi ïaid ha kane ka lynti bad ha kane ka nongrim, bad kumta ki kam ki jam baroh ki ïaid beit, ki ïaid ryntih haduh mynta. Nangta kaba ar, ka don ruh ka jingkynthoh ba kine ki shnong kiba don sha kine ki thaiñ kim lah ban ïadie ïathied ïa ki jaka ka puta namar ba ka dei ka jaka raid. Ha halor jong kane ka bynta, kaba shai kdar ka long ba hapoh ka Shnat Raid Tynring ki don bun tylli ki shnong. Lada ym dei ba don bun tylli ki shnong, ym lah ban pynlong shnat raid. Kino kino kiba don ka shnat raid, ka mut ka paw ba ki don bun, dei da ka jingïasoh lang jong bun tylli ki shnong sa pynlong ïa ka shnat raid. Lym kumta ka mut ba tang shi shnong ban long shnat raid kan ym lah ban long. Te na hangne ka paw ba kine ki hynñiew shnong jong ngi ruh ki dei ki bynta jong ka Shnat Raid Tynring. Te lada ngi dei ki bynta jong ka Shnat Raid Tynring, kaba mut ïa ka khyndew ka shyiap kaba don hapoh ka Shnat Raid Tynring, dei ban don ka dorbar shnat raid kaban rai ïa kiei kiei baroh na ka bynta ki rukom pynïaid ïa ka khyndew ka shyiap hapoh ka shnat raid baroh kawei. Te lada yn shu pdiang tang ïa ka jingong jong u riew shimet ba kita ki jaka baroh ki dei ki shnat raid, te ka mut lada ka Nongrim Ïing, lada ka Kper Ïing, lada ka Phyllaw Ïing, lada ka Kper Soh, Kper Kpai, ha Lumdiengan kum ka nuksa, ka dei ka jaka raid, ka Kper Ïing, ka Nongrim Ïing, ka Kper Soh ha Tynring ruh ka dei ka jaka raid namar ba ngi don lang ha kajuh ka shnat raid. Te namar kata ka daw ban pynbeit ïa ka rukom bat khyndew bat shyiap, dei ban da don da ka dorbar shnat raid ka rai kaba shai, khnang ba ki khun ki hajar kin tip bad kin nang ban burom ïa kata ka aiñ. Shimet ïa kino kino ki khubor, ïa kane da lei lei ngim lah ban pdiang, bad ha kajuh ka por ruh ki paidbah nongshong shnong kiba don la ki jong ki jaka ki puta ha kine ki shnong ki jong ngi, kim dei ban sngewpher ïa kane, trei ryngkat bad ki bor shnong, bad lada don kino kino kiba ïaid lait na ka bor shnong, na ka liang ka shnong ngim lah ban kit khlieh lada jia ei ei ïa ki jaka ki puta ka jong ki. Kata ka dei ka khubor kaba shai kaba ngi kwah ban ai. Te ha kajuh ka por ruh kumba nga la ong, ba ïa ngi la ithuh naduh ka raid, kata ka Raid Nongkrem, ki don ki khlieh jong ka Raid Nongkrem, ka Shnat Raid Tynring ka hap hapoh ka Raid Nongkrem, ha ka Raid Nongkrem ki don ki khlieh nongsynshar kiba dei kiba khraw. Naduh kine ruh ki la ithuh ïa ngi kum ka shnong bad ki rangbah shnong ba pura, nangta haduh u Syiem ruh u la tip bad ithuh ïa ngi kum ki rangbah shnong ba pura. Namar kata ka daw ngi kyrpad ruh na ka liang jong ki nongïalam shnong, na ka bynta ka jingbeit, ka jingbha, ka jingïaid ryntih ka synshar khadar, ba ki paidbah kin ym ïoh kulmar jingmut, ba ki bor jong ka hima na ka liang ka ophis jong u Syiem jong ka Hima Khyrim un tuklar ban pynbeit bad ban pynjanai bha ïa kane ka kam, khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki paidbah nongshong shnong baroh. Bad ha kajuh ka por, na ka liang jong ka District Council kaba peit ïa ka riti ka dustur jong ngi u Khasi, ngi kyrpad ba kan shim khia ïa kane ka kam, ba kan ïasyllok bad u Syiem jong ka hima kumno ban pynbeit bad ban pynwandur bha kumba ka dei ban long katkum ka riti synshar jong ka ri India hi baroh kawei, bad katkum ka riti ka dustur jong Khasi Khara, naduh ki kam hima, ki kam raid, ki kam shnat raid, bad ka kam shnong kam thaw. Namar balei ngi ong kumta? Namar ba lada dei ba ngi shu long shnong mynnin mynne, shisnem arsnem, ka lah ban ïakren kumta, lah ban ong kumta. Hynrei ka jinglong shnong ka la long da ki spah snem. Hynrei ym don ba tuklar mano mano. Hynrei kane ka jingwan pynkhih jong ki briew na Tynring pat de ka la jia teng ym tang mynta, ha u snem 2019, kaba ki briew na Tynring ki la wan ban shoh, ban dat, ban bom, ban pynmynsaw ïa ki katto katne ki nongmihkhmat, ki nongïalam shnong jong kine ki shnong kiba don sha kine ki thaiñ. Hynrei ka jingthmu jong ki ka long ban pynmynsaw, ban shoh, ban pyntieng, khnang ban ïoh ban kurup noh ïa ki jaka jong ki nongshong shnong shane. Hynrei ngi don bok ba ka don ka aiñ kaba peit ïa kata. Te ki la shah kem ha kato ka por, la shah pynshitom ha ka aiñ, bad ka District Administration ka la pynjari ïa ka kyndon 144 CrPC, ka mut ban teh lakam ïa ka shongsuk shongsaiñ ha kane ka dong ki thaiñ ka jong ngi. Dei namar ka jingdon jong kane ka kyndon kaba dang teng haduh mynta, na kata ka daw ki briew na Tynring kim lah bad kim nud ban shu ïuh kjat, ban shu wan da kato kajuh ka lynti, ban pynmynsaw, ban bom, ban shoh. La ïada ïa ngi da ka aiñ. Te namar kata ka daw, namar ba kim sngew ïoh lad shuh ban leh kumba leh mynshuwa, namar kata ki shu mih, ki shu kyrhuh ha ki social media kum u laren, tang ban pyntieng pynsmiej ïa ki paidbah nongshong shnong bad ïa kiwei kiwei de kiba peit ïa kato ka khubor jong ki. Te na kata ka daw, na ka liang jong nga kum u rangbah shnong jong ka Lumdiengan, nga kyrpad jur ba ki nongshong shnong, ki paidbah, kin shongsuk shongsaiñ kumba ju long, bad ki bor bahalor jong ka hima bad ka District Council kin sa leh ïa kaba donkam. Ngin ïai ap ïa kata, bad ngi ngeit ba kiei kiei baroh kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih, bad ka jingshongsuk shongsngaiñ kan ïai neh ïai sah ha kine ki dong ki thaiñ ka jong ngi, bad ka hok jong ngi nongshong shnong kan ïai long kumba ju long, khlem da shah knieh bad shah thombor bad shah khñiot beiñ ha kiwei pat ki briew kiba nabar. Ngi donkam ïa ka jingïatrei ryngkat, namar kata ka daw ngi kwah bad ngi khmih lynti ba kiei kiei baroh kin urlong ha ka lynti kaba beit kaba bha, khnang ba ki khun ki hajar bad ka pateng jong ki longdien ki jong ngi kin ïoh mad ïa ka jingsuk bad kin nang ban bud ïa ka rukom pynïaid kaba beit kaba bha na ka bynta ka imlang sahlang hi baroh kawei. Te tang ine i kyntien bad tang kane ka jingpynshai nga kwah ban pynshai ha kane ka por. Nga ngeit, nga ai khublei ïa phi sa shisien na ka liang jong ka Synjuk hi baroh kawei ha ka jingsakhi lang jong kine ki rangbah shnong, secretary shnong kiba don baroh hynñiew shnong. Ngi pynpaw ïa kane ka sur ba kiei kiei baroh kiba la jia, kiba la kren pyrshah ïa ngi ki hynñiew shnong, ki paidbah kim dei ban sngew ei ei, bad ki dei ban shim ïa kane ka jingpynshai jong ngi bad ban ïaid ban ïatrei ryngkat ryngkat ha ki kam baroh bad ka shnong, bad ka dorbar shnong, bad ki rangbah shnong ki jong ngi. MeghalayaPost.news.